Parlok bayi parbangai kiling dok kroniam sakawai pat ka khubor babha nakabanta ka jalaniam Nongstoin diocese khadu yawai hadin bunsnem ilayo ayo nong sharai ha Nongstoin diocese o Father Wilbert Marwen Bishop elect on Jingkyntang yu ha ka khandriu tarik upana April Hakade kasi utrai Divine Mercy Sunday kasi utrai jong ajing isnay jing blay kaniro bona pi bong padyu I ya ka Jingkyntang bishop ngashim kani kalat ban khod ban weri pi na ru kiling do bat kiruniam baki pai ba baro kilong pa kilong kmi ikon samla kibayo alat subha banwan shimpenta ne ka Jingkyntang Yau Bishop Batamai ha Nongstoin ha ka khandriu tarek upna April arajar fulai kapor kin sasdang jingleniam na du khandai shiteng na ka jingruai step jingruai sam ka mas kan sedang tek kumba shipo bajem step hapadeng jogani ka jingleniam sadon u nonsio jogar India jongi ban Nepal wan yang worship bata Banyang Sakhi ka ka kamba jong ka Jingkyntang bishop bat ki bishop jong ka North East India ki sawan shibentalang bun ro ki probangai bat ki lingdo kiruniam ki wan na ki diocese prepare tamangi na ka jai ban rio changi yang wer ka khot ya pi baro shakani ka jingleniam ka bakarpang Jingkyntang bishop yau Father Wilbert Marwen Nongstoin khat riu tarik upana April arajar arpulai de tungnya tuwai ru khnang ba ngani ka si kan long ka bapu ka bayai pe ka bawara chipon ka jingkar khu jong blai haga diocese Nongstoin bat hanwa is jongi barok away ublai unkar khu unkar ro ya pi baro